Long belakar kue ke kerteng ke jong tura jingi ubau Jesus Christ belami pat na kibayap. Bat ke jingai ke jing sukto ke long shapi ken kiba. Lajit akan ikasngi ia ke ban syak skor ini ke ketin ke jong turai. Bat nga duai bu turai kurkuno ia pi. Dagan ke ketin ke ba bat ke badan bor ke jong ngangit skam ba ke jing boy ke jong pi ban pen pet pen kemi sya kane ke jing kai kam dei lese ke jing lam jono ru ngangit skam ba ke jing lam ke jong mensem jong turai. Kawai ke nong hikai Kau hikai ki kena kelas ki bidang rit. Kalau bu ini ke wei ke jingkeli, hapersyak ke kemat ciki, haka baong ke ke bakam dan kam tam haka jingim ke jingi ki brio. Bakalong kilit syeng, bat sawan ra ke jing jubab, haka singi mandel ne ke singi ningkong. Bat kalau benrap atat ke baong, wat jupan ke jing jubab, nanu ni mei pan ni ke men ki para jupin, nanu jubab, wat jupan jing jubab re, perkat hile dia bat sawan ra ke jubab. Tiki kena kilalet. Kelai syong, kelai perkat, kelai penat, kelai kejubut cepat jengki yang benjok yang jubak malah jangan ke jingkeli. But anda apa kita kesini mende. Katakan engkai kelas dang yang keban keli uwei hadian uwei pat. Haga ba kelas dang nau ni senrang besong ni kamat. Jong kaliang gamon jengka barulah keli ke ba kam dan kam tam ke jingim tau sen kena senrang la yang la jubak dukong. Kal ke ba ngiring semes nomor klam kal ngin mlak ban im. Nang ta sawe la yang wong ka jingbam kan mes ka kam dan kam ke jingim nomor kumnungin yo bor ke bangin train tak klam ke jingbam. Nang ta sakawe pa ka kena kan thai ka la yang hang ta ba kalong ka ba kam dan kam kalong kan ka yeng ka sam ka bangin sak kana bangin lai la kal kana bangin lai uslap. Nang ta skiwe pat kelai ong kan bakam dan kam kan ke jingnang jing start nomor kumnungin traingin tak kan dan kata ke jingnang jing start dan pai bela ong am ko bakam dan kam ka kedai ka kam ka jam nomor klem ka kam ka jam ingin mi ba mi di bat kum tai la na ai jubab uwe hadin uwe hari kan ko wik thai ka so hang tai kan dong kelai ko pali ke jangkai ka bakat ai jubab tekan kai kalong to yang tu jubab sama pi pat berkata kan thai ka la yang berkalong hak jing perkat jenga temes ke bakam dan kam ni ke dan kam tam aka jing jing ki breu ka dai kan bangin ai ke jing mane yo blai tak ke kita ke kelas barok syapang jo kita jing jubab bagani ka thai ka lai lai no satang kan kai ke ba perkat ye kata jing jubab jo ni ka kena kirkhe nama blai nama ba kamlong kum jubab maki le kam ye dai dor bar kum kata kum jubab changki te kan bagi dengar ke kan ikan hingkai kalau rai kita menpesap jari bahagian bagilah sengap jar kalau ong ini kitin kebaong ikatrin nama kata kena kerteng kata kedai kan kebakam dan kam tam na barok ki jubab kebapi la ai sengap jar kita kena barok haba kata kemis kelakren ya kita kitin kam dan kanu ke ba kam dan kam tam ka jing im gujangi ban ya ka bangi ai ka jing mane ya ublai kalong ka badan kam hadu kata ka ni ka jing mane namar ka jing tu ka ba ublai uthau ya ka jing thau gerpang le yang ki bre ki pula thau ka dur gujung ka dai ken syakane kata kalong bangi ai ka jing mane ya na ka jing tho ajung aptol UNS Lapan skem yang ni kejing shisha men bau ipa kita ki ar pusaungut kita men basan bagi ya dem ki yangu ki mane ya utrai ublai jingi uchi sukres hagaba ulasong ngata ka ket bat kila ya lawan ya pangsget jengki bat kila ya mane u hadu bakila ong ini ki kenten melong ubadai atrai bat ublai jingi ban pediang ya kata ke burom bat ya kata ke jing pendan burom bat ya kata ke bor nama mela thau me ki baro bat nawar kata ke manjong me ki yalong bala thau yaki kitab jing pepal nong besar dekat ke bakat we kerannya kan kumta ka jing mane kadai ke kabu ke badan burom hadu kata na ke benta ki brio ki jong ublai baro habaro atli ki testament jong ke bible pinsyam balanyo kerpang balanyo kentang waya ke kam jong ke jing mane
Haka jing shisha, nado bas dang jong ka kitab, pelong ka kitab Genesis, hado ka bakut jong ka kitab jing pun pau jong ka ktil jong blay, ka khot yang abale pi barbor syakane ka pang kata kalong bangin ai ka jing mane, yau try blay kun rat jungi. Lak bat ongru, baka dag bau blay ujit ya ka Israel ne pelong ke Israel ka tasman ka barim, berkom jero ujit ne pelong ka balang ka tasman ka patmai, kalong kan sha kane ka pang. Takalongkan ya ka banginay ka jing mane yu blay berkumjuru bangin longkan kita ki nong hikai ya ki wei pat kumno bakin ai ka jing mane sautrai kamut ayu ka jing mane hot haka ktien jong blay kam dan ka jing batai shai shapang jong ka jingmot ane ka meaning of worship ane ka jingmot jong ka jing mane lane ka definition jong ka jing mane hari ka shuai be tang Syapang juga jing batai habidai bet kadur kadar ni ka form of worship ni ka dur kadar jeng ka jing mane. Namar kata min saji iba dal cibun kita kinong batai ki bawan ra la jeng jeng kirung perkat habidai bet ka jing mut jeng ka ne ka kentien jing mane. Hasya ye ga mangan ya sam kat tu kat ne. Na ka jing tho ka jong une ubreu ba keteng urap maho ni. Ubatho aka syapat staff hak bau ongkum ne. Kajing mane kadai kajing pen pau jong kajing it bat kajing sngo buram yo blai. La pan pen pau ikan ne tang la raja ba kadon kajing ai purai la kajong kadonot bat kajing im sha ublai. Nang ta urik warren ubatho ya kat purpose driven lies what am I here on earth. Kajing mane kadai baro kijing syakri kabangi yo ha kabalang kabakun top ya kajing duai kajing puli Bible kajing ruai kajing pla kajing syak skor ya kajing keren kajing bo record ya kajing hikai da kabatho ai syakam kajing ublai kajing baptis ne kajing simbentai kamit utrai bat kiwei patde nang ta gani ka Holman Bible Dictionary kawan ra ya kane ka jing batai habde shapang jong kane ka jing mane ha ka baka tho ka jing mane kade ka jing juba jong ubreu sha ka jing pen pau jong ublai ubalong lai uwe yalade kane ka kun thop ka baning kong ka jing sedang paning kong jong ublai man pen pau yalade yala ka man bat ka jing thmu ka baar ka jing don ya ka jing yadai ka ba shimat jong unang mane bat ublay lingba u Jesus Christ bat kabalay ka jingero ka jing pendem ka jing penret bat ka jing pen kongo jong unong mane ya ublay nangta when gurdam ha ka kot jung uga ba ai kerteng ka systematic theology uwan ra yang ka jing batai ha ka ong ka jing mane ka dei ka kam jong ka jing pendan buram yo ublay ha ka jing dar ringkat jong u lingba ki sintur bat ki donot ki jengi kita ki dei ki katukat ni ki jing batai halor syapang jong ka jingmut jong ka jing mane Rai kawai na ki jing batai ka ba kham suk e ka bangin sngo thu bat ka balang kulum kalang kane ka jing mane ka dei ka rukom long rukom em jenga jong pi learning ong katin parang worship is a way of life kane ka jing batai lane ka ne ka jingmut jong kane ka jing batai syapang jong ka jing mane ka dei ka ba yar hadu kata kata namar ka nyow ye ka jing em jenga jong pi baro baka dai ka jing mane le ka jing syakri yau bulai ya kane la shim ne la pnu ringdur la pnu wandur na kar kom kren na kom tho jong pol siki koren bat kum jo shaki kolasa he ka bu ong kum ne la da phi bam la da phi di la da phi le ai ru tu le phi ki baro ya ka ban pendan buram yau bulai ni kong kar lang muspor khat balai puai nangta teka barok ka bapile aka kten ne ha ki jingle to le ya barok ha ka kerteng uciskus ubau trai da ka ai ngo yau blai ubau kpa da u kolosal ng balai dekat ke bakat nyo ka jingi kai tun rai ne ka doctrine jong ka jing mane ka dai ka babon na pedeng ki kristan kam tap me ha ka ne ka juk jungi menta ki sung tho bakla don bi dan kita perkat baga jing mane ka dei ken ka tu ken ka ba sedang jong ka jing ruai bat ka ba kut no jong ka jing ruai
dan rugi ba warak sekumno nalo jeng kata long baki warak jing punya peda ke boong balaraja baka jing ruai ke baki ruai ke long stat kemut nimpat poi ke jing mane andala poi kata ke jing ruai ke bakam suki le ke bakam slow ke speed jongka ni seong ken menta nila poi ken ke jing mane ken mau baka jing mane Kajing mana kalong kampalak susu banyak kasur jing tem mana palak susu banyak music yang artian parang worship is far more than music. Hoa ngam ong bakam dayngi ke bangin mana yo blayling bakam music henry ka kam kraw susu ka kampalak susu banyak kata kajing mana. Dan pat kiwe ki babatai ki ba ong kum ne baka jing mana kadai ken katu ken ka jinglet ken ka jongi ha ka bangin dem kho seo hau trai kat bangin pat dem kho seo kat bangin pat penret pol di kam pat dai ka jing mane dan gua perkat kumta dan rugi bas ngau tho baka jing mane ka dai ken kata ka jing ya walang jogi banget ha ka wei ka jakal ne ka yeng mane ka bangin seng ken khot ka pat berkin ya ro yu trai dan gi ba perkat baka jing mane ka dai tang kata pose dah kau kami tu sekat jingmat jang kan eka kenten kaya tu kan baka jing mana kadai ka jing jongi kabahala kasngi kumno bangi ni pendan buram ya ublai dah ka jinglong jing ke jongi kan larengi dan hapo kayeng mana larengi dan hak jing senglang ka jing sekrilang larengi dan sabar nakataru lakalong hayeng asam ka cakatray jakta hagalet kawan ke jongpi ken mau la khot inga beripi ya bengin ai ka jing mane ya blai berkata kan ke de jingmut ke bejeliu jong ke jing mane men ba ka kentai samaria ka bau jisu lapat kalau lam ya kata ke jing perkat halor ke jing per jong ka jeka mane kinong samaria bar ki ju jisu la jubab saka da ka bau ong ye kini kinten hanrai ka por ka ja bat kalong mentaken haba ki nong yamane blai ki basisha ken yamane yukpa ha kamen sem bat ha ka basisha na bau kparu uwat ye ki bakom kita ban yamane yu u blai nong men sem tika day ya ki bamane yu ban mane ha ka men sem bat ha ka basisha yunes nang ga basaw khot ka ba arfulai du khot ka ba arfusaw kani ka jingkren ka jong ujisu sha kani ka nong samaria ni sari ka kentai ka penpau kan ya kata ka jinglong jong kan jingmane basishal ni miong tin pareng ka character of genuine worship ka jingkeli ka bangi dan kami ke bangin ya terhang ni pakalong kamu ayo biong mane ha ka mensim kamu ayo biong mane ha ka jing shisha tunya pa sha ka jingkeli ka baning kong kamu ayo ha baong mane ha ka mensim habong ha ka mensim ha ka ni ka konteks ni ha ka ni ka jilli ni ha ka ni ka jingkran jong jisu kamu sapang ka tu ka jing mane ha mensim ba ko wat da ja ba ka dan ka jing tho aga tin jing blai bangi dai mane ha mensim rehane kamut ba ka perthai bangi dai men mane ha ka perthai ka ba jam mensim ne ka spirit realm lane ha ka hima mensim ka ba thmal ne ka new realm ka ba ublay la penpau shalaki breu jang let's say linkot nilap dong ba kane ka khot yang ba de pi bangin mane yu blay lane ba ka ta ka jing mane jong blay ka de ban kun thop kan ka met jong ni bara ka wai ru kom jo ka donot ne ka mensim jong ni na ka ne ka ni yo e ka jing shisha ni yo e ka jing shisha bangin la ek bangin mane yu blay ha ka nu ka jikaru bar ka dai ru ingi bangin mane yu blay ha nu jika ka bang ni dan la da hayeng asam la shabat ke yeng sam ne ha ki jing shekrilang ha po ki yeng mane lena ha ki jaka tre jaka ta ka dai ke ngi bangin mane yu blay namar blay namar umla bante lakam lene umla ban khomi ka ben sem jaga jang pi kila ban khomi ka do janga jang pi harikat bai ka ben sem kin ma ban khom namar kata kan ka dei ngi len mane yu blay ha ka men sem ka jongi harikat mau pat balaraja bangi mane yu blay tang ha ka do jongi tang ha ka met jongi dano ka danot jongi ha ka men sem ka jongi
kan mau kata ka jing mane kam pat long ka jing mane ka shisha wat raja bangi ka ni dan ha ki yang mane ru kom jo ni syakri lang ba ki param ngai kam pat long ka jing mane ba shisha lara ni mane tang da ka do jeng kamut ayu pat abong mane ha ka jing shisha kane kamut baka jinglong jeng ka jing mane ka jengab ka jeng piyo blay kadai ban long gen ka ba social ni ka ba genuine yang tin parang ber kadai ban long ru ka ka jing mane ka ba claim don ka jing le men le ne ka pretense u blay u shun nyap shun em ya ka jing mane ka balai arsap haka ktin jong blay ukran sha Isaiah ka long ban kong ka khat ka ba shipo du khat ka ba khat nyo Malaki ka long ban kong ka khat ban nyo du khat ba khat sao ber kom juru Matius ka long ba khat san khat ba prab khandai hakabaw ong kita kitien ken ba kini kiwan ken syanga tanda ka sintur jongki harakat ba danot ka jongki pat ka jingai na ka jing shisha na ka jing bishar hok jonga haka kitab jong Amos le Ukraine kitien ki satmet ba sya kita ki Israel ken ki bomane utrai tang nasla lene dak ba shule menle lene ikamba kidong kita ginang mane blay bisha henry kemlong pat kom ta hakabaw ong ini kitien nga isi nga iben ye kijing khawai niam jongpi but nganam sngo bha setia ye kijing seng bakarpang jongpi shisha ken lapi aingo hanga ya kijing aingo thang but kijing aingo bam jongpi nganam pediang ye ki lemne ngan nyo ya kijing aingo penyesuk da kijing ri bas nga jongpi to pen ken riak no nanga ya kijing sawa kijing ruai jongmei nabangan snap ya ka jing kin ot ki bela jung mai ukran ni ni kitien ki ba khor hadu kata wong pun ken ria do ki to giso jirwa ngelas ku sati ngelas kelut nor balai piwan sajan jenga de ka donot baro piwan sajan jenga tanasla ki Israel ki mana yo balai baem ki mana yo Jehovah Yahweh and ray ka donot jengki ka jingai na ka jing shisha oning lam ong ka jingai na ka jing bishar bahok ka jong ublay ka tin jong ublay ko ong ba kilapin kala hurktang bat kilapin kelano ha ka kendo ya kata ka jing bishar bahok ba shisha ka jong ublay lene ya kata ka jing shisha ka jong ublay ko bengi na kitab Amos nang basan dekat benyo ka donot ka bait ya ka jing shisha ya kata ublay kuwa nangi ki bamani yo ya katau boleh terang seliang ya katau boleh ken udah angnut ya ke bangi ngin dan hakajik im ke jonga jampe ban mane hakajing shisha kamur ban mane ya boleh lingba u Jesus Christ balai namar u Jesus ulong kajing shisha Yohanes kenong ke bakat saur kat ban riu itu ya kata Shushu, Jisu longgen uta ubaka jinglong blay barok kasong shitli telan hau. Lene ka katami yang kita parangka the fullness of God's deity dwells in him. Ni po Kolosai kulong menkong dekat ke bekat kendai, kulong ke baar dekat ke kendai yang Kolosai. Kano ka jing mane. Kabam ya dai dor syaka jing shisha juga kting ke jong blay kata ka jing mane kalong ke bathala. It's a fake worship lada kam dan kata ka jing dai bat ka jing tho jing kting ke jong blay. But uno uba kwa penang man mane you blay ha ka jing shisha udan kam ye ka ban tebe ye ka ban san habi dai bat ka jing tip syapang jong ka kting ke jong blay. Nabakan ni kan penroy kerhai kan mensim jaga jingnyo burom ke jong uta ubala tip yo blay ling ba kaktin ke jong kan pelong u nyo burom yo ublay uba u mane shushu ka jingyo i lane ka jingyo tip shushu chapang ke jong ublay ling ba jong kaktin ke jong utrai kan pelong ke nyanga ba pi ke bangin singyam ha ka jing mane ke jong yo traden mana ke daw boleh bingin sakit tu so pulih ke ketian jong blay pulih ka malakas ni nama dak ba pulih ka pen soyo i blay ulong ubakum no anda ba play i blay ulong ubakum no hangta pen dem krup pen mane pen yaro yo tram no hallelujah long belakar kui ke kerteng ke jong try bo blay no put im janga ukpa ubahab nang
tak hadu kini kisni ke bamta uat ikinong mani belai ke basisha uat iki beri komapi uat iki beri kan ki batrang ki basliang ia ke bakin ai ke jing mani u ha kam mensim bad ha ke basisha UAW toza Uniu de utau pastor juga wei ki balang bena po ri Amerika ke spasnem ke arpo laju tip laju itu ru yung ni pastor kemuta prophet of the 20th century ni nong itu lupa jong ke spasnem ke arpo ong ini kintin ki ba kyato bat ki ba shong spy do kata bo Quran chapang jong ke jingmane we are here to be worshippers first and workers only second ngidon hang ne balong kinong mane ka ban miningkong bat kinong tre pat ha ka baar sikentien kane ka jingkran ju ka mot ba ni dei ban shim khia shua ya ka bangin tebe bangin long kinong mane yo ublai ha ka jikai ka bangin tebe bangin long kita kinong tre ka kam bon ba ki kistan ju ka juk ba mental ong bakila kam pelet jumut ya ka ban shong ban tre ya ka kam lagalong ka kam yeng kam sam lagalong ken ka kam ha ki jing tre jing ta jing ki bagi hap ban mi na yeng lene kan ro kam kila kam penlut ka por ka bon ban shong ban tre ban ya ka baki it ban shong kan ha ka jing ter kat jing utrai ban mane yu lene ka present jing utrai ban mane yu kiong kim den por o ki kuslai yo ba kim dep nama kata ki ai ka por ka bon kan sha ka bakin pelut ka por ya ka ban tre ka tu ka kam pose kem tip balaraja ba ni pin melen la de ya ka bangin let chuai ka bangin shong sha kata ka jaka kentang ka jong ublai le ngin let ka bangin ai ka jing mane shwan ning kong yo ublai tu kai ka baja pi utrai un penchat boring apa dia pi but un ai ka jing staru ka bangin la ya bangin trei ya kata ka kam ka bangin tumu bangin le tanga ka por ka balingkot ngalama ya kene ka jing im gejenga kat na posin syu ngala experience ya kene parabor kadang ka jing pinshoy kadang ka pore ka banga ngala jit ka banga le song shwa ka jing duai rai pose ka ibi jakat banga nang shong ka jing duai kat banga nang mani utra ka ta ka por kadang ka jing pinkan ma bang hab le ka ne ngab le ka tai ngab le ya ka tai hakum kita ki por ka wan ka jing pinshoy henrai kan ma ni ka wai wat pelet jimut ye kita kikam ki ba wan ye ke ban pen ken ma pi ha ka por pi duai pi le le ka ni le ka han rai shong ha ka jing duai shong pe ka jing duai tat na pla shong ha ka jing duai pla shong kan ha ka jing mane ka jong pi ka bakar pang yu tra shimet pen yo e ka bor e ko pedap ha ka por ken ka lingkot ye kikam ki jam ki jong pi ya kita ki banyo kor ya ka jingdar ringkat lene ka present ka jong ublai sha kita utrai un nyotang lene un batai ka jing tmu ka jong parum tang kata on pendan kam ru yaki na ka bata ka buram ka jong nakwa ublai pendan kam yang nam ta ka buram ka jong nakwa ublai pendan kam phirum ta ka buram ka jong lada ni ka ni don ya kata ka jing trang ka jing sliang ya ba ublai pendan kam yang abade phi tongin penlin bangin let kan shwa shu utrai ha ka jing mane ka jong ni ka shimet kumjo ken mau ye ka jing shisha ba ya ka jing kodor jing ka jing mane ngena omla e ka bangin sngo tho aga jing im ka jing a jing pe da mangi ngim pen melen de bangin let barbor saka jaka kentang ka jong utrai ha ka jing mane ka jing ba shimet de tang la ja ba mangi ngi jet hala ka sngi ye ka bangin let shu utrai ka jing mane ka jangap jing pe ngin sngo tho ya ka jing bang bat ya ka jing sengiam bat ya kata ka jing sngo e chusho shapang jong ka jing mane ya utrai ubala khot ubala jet inga ba pi kadan ka jing ta ka jong ublai ha ka por ba manga phi ngi mane la ka long ka jing mane ka ba shimet ne ka jing mane ken ka ba ya lumlang kum si para banget kadan ken ka jing ta jong ublai namar ublai jingi ulong men siam but namar ulong men siam ula kan yo dan haki jaka baro baru da kwa e bekita ki mamane u kin mane u ka men siam para ka bashisha kumba kadan ka jing ta ka jong ublai shanga bersepi ki mamane yo u kumta ka dan ru ka jing ta
jong ka jing mane ka jong ni sikiway paru ki para mensiam rekane kan urlong kanikat urlong kan jalong tang la jaba mangaw pingi alat berbor yang mensiam jong trai ya ka bo on pin kerpang on pin kentang ya ka jing im ka jang ajang pi halakasngi lamda kumta kan jalong bat kan urlong lanu hatu pikwa ba pinlong kita kinong mane belai ki basisya kumbakan ka ketien ki jong belai ka kran ken bangin lang kinong mane ya uha ka mensiam bat ka basisya rapi kuat kan mau try ulah peni ulah kedoi kelenti mentah ke bahasa kalong kasong ke mencuk pi penjit la pen le ne le ya ke ba ulah peni ulah kedoi ha ka jim juga jang pi ngangai bat ngakermen ba penjit kan ya ka ba pen tebe ya ba pen long kan kinong mane blai ba shisha utrain kurku ya ka ka por bat utrain ber kat lembat pi bat hari ka por hasya ya ke bangan duai napa jang pi kenrat hakane ka por bat hakane ka kelemat ki bamentang ya sngongo ikini ki mensem ki bapet ki bakmi ken ikani ka video kabai ki jingka si pangkum no bangi de ka bangin nang man mane ya me ka mensem bat ka basisha kenrat ngam kwa bakini ki bapet ki bakmi ikani ka video kin silong tang kinong ngap hari kinong le ru ika ketien ki jangmai play hikai ki bikin tebe ha ka jikim jiki hawala kasngi ya ka bakin long kinong mane play ki basisha bat kumjuru trabi ki ba mane me ka mensem ber ka basisha bat menyerap iki ablay ki bakin num sim kerpang ningkong tam shua ya ka kam ka jam lene ka jinglong nong tray ka kam ka jam handre kin long kin kita ken kinong mane shua ya be menyerap iki namba klem ka jingrap ka timi ablay kinom la mangaru ablay be klem jingrap je mengenam la kom tanga tuai menyerap ablay ikini ki mensem ek bikila ring ko trai nang ni chkwat bikin nong mane blay ki basisha khanang bakan ni ka jing jengki ban mane yame halakasngi kanwan ra ka jing kringi ki mensem ki bakodo kanwan ra ka jing kenduk kan nawar ngit ske mau nu ubajet ban mane yame haswa min penden kam yautam penden kam ya kata nang ka buram ki jamai kenrat shemi ni mensem kurkuru kumju ablay ka yenga sem jengki dar kat lem metrai bat ki bar khoi bikile ai ka bikin nang man bhagen ka buram bar ka jingrong nya sheme bar ni pan ma pro ha bobon kilat kin kang bingile puskusi yame terakin mau ngi ditang ada bertha tadi mentah bisi babam kita kata chising it wai amen oblain kurku ya ka jinging bujang pi ber kumju de ka yeng ka sem jang pi tung ni ong lang yero try license way are lie yero try amen.